Khublei ïa phi iwei pa iwei iba sngap ïa kane ka channel Amen Faithful and True. Bad ha kane ka sngi ngin sngap ïa u nongrwai Salm na ka Salm kaba 34, ngin shim na ka dkhot 1 haduh 10. U ong u rwai kumne: Ngan kyrkhu ïa U Trai man la ka por, ngan ïaroh ïa u khlem sangeh. Ka mynsiem jong nga ka sngewkhraw ha U Trai. To kiba jynjar kin ïohsngew bad kin leh kmen. A to pynkhraw ïa U Trai lem bad nga. To ngin ïaroh lang ïa ka kyrteng jong u. Nga la wad ïa U Trai bad u la jubab ïa nga. Na ka jingtieng baroh u la siewspah ïa nga. Kiba peit sha u kin sngew shngaiñ, kim ju sngew buh khoh. Kiba duh jingkyrmen ki la k'ang, bad U Trai u la sngap ïa ki. U la pyllait ïa ki na ki jingjynjar jong ki baroh. U angel U Trai u da sawdong ïa kiba tieng burom ïa u, bad u pyllait im ïa ki. Ha da mad seh bad to da peit, katno U Trai u long uba bha. Suk u briew uba wan rieh ha u. A to tieng burom ïa U Trai, phi ki riewkhuid jong u. Tang kiba tieng burom ïa u kim ju kyrduh. Wat kiba riewspah ki duk bad ki thngan, hynrei kiba kohnguh ïa U Trai kim kyrduh ei ei kaba bha. Ka ktien jong U Trai. Amen. Ko para, ko paralok kiba sngap ïa nga haba nga sam ïa ka ktien jong U Blei, kane ka Salm ka ai jingkyrmen bad ka ïaroh ïa U Blei. Kane ka dei ka jingkhot ïa ngi iwei pa iwei ban sngewnguh, ban kohnguh, ban ïaroh ïa U Blei. Te kaei kaba ngi dei ban ong, haba man ka step ngi khie, bad haba ngi khie ngi dei ban long kiba kynmaw bad sngewnguh ïa U Blei. Ryngkat bad une u nongrwai Salm u ong kumno: Ngan kyrkhu ïa U Trai man la ka por, ngan ïaroh ïa u khlem sangeh. Kane ka jingkhot ïa ngi iwei pa iwei. Hynrei bunsien ngim ju leh ïa kane. Ban kyrkhu ïa U Trai man la ka por. Ka jingkren bad ka jingong ïa ka ktien kyrkhu ka mut ba U Blei u donkam ïa ka jingkyrkhu jong ngi. U Blei um donkam ïa ka jingkyrkhu jong ngi ïa u. Hynrei haba ngi ong ni lane ngi pyndonkam ïa ka ktien kyrkhu, lane ha ka phareng ngi ong, "Bless the Lord at all times." Kam mut ba ngin kyrkhu ïa U Trai. U Trai U Blei jong ngi um donkam ïa ka jingkyrkhu jong ngi. Haba ngi ong kyrkhu, ka thew ba ngi pyndem ïa lade hapoh jong U Trai, bad ba ngin ïaroh, ngin mane ïa U Trai. Ka jingmut jong ka ktien kyrkhu hangne ka dei kata. Hynrei ngi keiñ kiba ïoh ïa ka jingkyrkhu. Kiba kham halor ki kyrkhu ïa kiba hapoh. Ngi long hapoh jong U Blei, U Blei u kyrkhu ïa ngi. Haba ngi pyndem ïa lade da ka jingmane, ngi wanrah ïa ka jingkyrkhu U Blei ha lade. Te namar kata, to ngin kyrkhu ïa U Trai man la ka por. Man la ka por. Ha kane ka riti lane ka dustur lane ka jingim jingduwai jong ki paid Israel, bad ngi ngi Khristan ruh, kumba ngi shem ha ka Salm 119, lynnong kaba 64, ong, ngi duwai ha U Trai hynñiew sien shi sngi. Kyrkhu ïa U Trai man la ka por, duwai ha U Trai man la ka por, hynñiew sien shi sngi. Te hato ngi lah ne em ban duwai hynñiew sien shi sngi? Hynrei la khot ïa ngi ban duwai man la ka por. Ngan ïaroh ïa u khlem sangeh. Ïaroh ïa U Trai khlem sangeh. Ka mut man ka second, man ka minit, ngin ïaroh ïa U Trai. Ha kano ka rukom ngin leh ïa kata? Ngi leit trei, ngi leit trah, leit ktah, ngi leh kane, ngi leh katai. Hato lah ban ïaroh ïa U Trai khlem sangeh, kyrkhu ïa U Trai khlem sangeh man la ka por? Ha ka balang ngi don ruh ïa kane ka jingduwai kaba hynñiew sien shi sngi. Ka por jingduwai jong ka balang, kumba la phiah da ki kpa balang, ngi don hynñiew sien shi sngi. Mynstep dang step 3 baje haduh 4 baje shisien. 6 baje haduh 7 baje shisien. 9 baje shisien. 12 baje shisien. 3 baje, 6 baje janmiet bad 9 baje. Kine ki dei ki por jingduwai ba ngi don ha ka balang. Hynrei ngi lah ban duwai lada ngim leit shong ban duwai ruh. Namar kata ka kamra kaba ngi shong ban duwai, na ka bynta ba bun ïa ngi ka dei ka dohnud. Ngi donkam ban duwai ha la marwei ban pynleit jingmut. U Jisu u pyni ïa kane da ka nuksa. Ha kine ki sngi ngi i u Jisu u leit ban shong duwai marwei jar jar halor u lum. Nangta u duwai ruh haba u leit sha synagog bad sha templ. Te na ka bynta jong ngi ka jingduwai lang, ngi don ka ïing ka sem, duwai shi ïing shi sem. La kumno kumno shisien mynstep, shisien janmiet. Duwai man ka por. Kane ka jingduwai ïa kane ka Salm 34 ka khot ïa ngi ban leh kumta. Bad haba ngi leh kumta, ka pyni ïa ka jingtieng burom jong ngi ïa U Blei. Ka jingtieng burom jong ngi ïa U Blei. Ka jingkohnguh jong ngi. Ka jingduwai, ka dei ka jingpynkynmaw barabor ïa ngi katno U Blei u ïeit ïa nga. Bad ka jingwad ïa ka mon ka jong U Blei dei ha ka jingduwai, ha ka jingjarjar, ngi ïohsngew ïa ka sur. Lada ngi pynsawa than da kiei kiei kiba sawa sawdong jong ngi, ki jingïakren jong ngi, ki kam ki jam jong ngi, ngi pynleit than ïa kita, ngin ym ïohsngew shuh ïa ka sur jong U Blei. Kylli ïa lade, mar shen plied ïa ki khmat, hato nga la kynmaw ïa U Blei? Lada ngi long kiba kynmaw ïa U Blei dang step, ka pyni ka jingïeit jong nga ha ka dohnud jong nga don U Blei. Ym kiei kiei jong kane ka pyrthei. Hynrei bunsien mar ïa plied ki khmat, ngi kynmaw ïa ki kam kiba ngi dei ban leh ha kato ka sngi. Kane ka dei ka jingbakla. Ka jingmut jong ngi ka mut kam dei shuh ha U Blei. U Jisu u ong ha ka gospel jong u, katkum u Mathaios, ka lynnong 6, dkhot 36, u ong kumno u Jisu: Wad shuwa ïa ka hima jong U Blei, bad ïa kine kiei kiei kiwei baroh khoit yn sa ai lut ha phi. Kane ka dei ka thong ba ngi dei ban don ha ka jingim jong ngi, ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Namar u Jisu u ong, khlem ma nga phim lah ban leh ei ei. Te namar kane ka daw, kane ka Salm ka ïarap ïa ngi ba ngin duwai kyrkhu ïa U Trai man la ka por. Ngan ïaroh ïa u khlem sangeh. Ngi lah ban ïaroh. Bad kine ki briew kiba im ïa ka jingim ha U Mynsiem Bakhuid, ki ong ngi lah ban duwai ha U Blei khlem sangeh. Da kaba ngi duwai jar jar ha ka jingmut jong ngi, wat la ngi trei ki kam ki jam ruh. Duwai ha U Mynsiem Bakhuid, da U Mynsiem Bakhuid ngi lah ban duwai. Te ka mynsiem jong nga, dkhot ba ar ka ong, ka mynsiem jong nga ka sngewkhraw ha U Trai. To kiba jynjar kin ïohsngew bad kin leh kmen. Ka mynsiem jong nga sngewkhraw ha U Trai. Haba ngi sngewkhraw ha U Trai, lada ngi shem jynjar ruh, ngin sa ïoh ïa ka lad ban jop ïa kita ki jingjynjar. Namar U Trai U Blei uba don ha ngi, u ai ïa ngi ïa kane ka bor. Kum haba ki paid Israel na ki por bapher bapher, haba ki shah ban beiñ, ki shah hiar thma, haba ki shaniah ha U Trai, U Trai hi da lade u phah ïa u angel ban leit ïaleh thma ha khmat jong ki, bad ki Israel lyngba kito ki nongïalam kiba shlur, kum ka nuksa, u Judas Maccabeus, u jop ïa kito ki briew baroh khoit kiba wan, ïa ki bor jong ki syiem sawdong jong ki, ki la jop haba ki duwai bad ki aiti ïa lade ha U Trai. U Trai, haba u i ba ki pyndem ïa lade hapoh jong u, u kloi ban ïarap. Kane ka jingdonkam na ka bynta jong ngi ban pyndem ïa lade hapoh jong U Trai. Ba ngin ong, ngam long ei ei, hynrei to a ma me ko Trai, to leit sha khmat jong ngi, ïalam ïa ngi ha kane ka jingjynjar, khnang ba haba me jop, ngin jop. Kane ka dei ban long. Te kumta, nangta u khot shuh ïa ngi, a to pynkhraw ïa U Trai lem bad nga, to ngin ïaroh lang ïa ka kyrteng jong u. Ngin ïaroh barabor ïa ka kyrteng jong U Trai. Nga la wad ïa U Trai bad u la jubab ïa nga. Na ki jingtieng baroh u la siewspah ïa nga. Peit kane, haba ngi peit ïa ka history jong ka jingpynim ha ka Baibl, ngi shem thik ka long kumne, kumba u rwai. Kiba peit sha u ki sngew shngaiñ, kim ju sngew buhkhoh. Ma phi baroh khoit ba sngew marwei, ba shah kyntait, ba ym don ba treh ïa phi, bym don mano mano ruh na ka bynta jong phi. Repeat ïa kane. Kiba peit sha u ki sngew shngaiñ, kim ju sngew buhkhoh. Ym don mano mano ruh ba leit sha U Trai uban sngew buhkhoh. Hynrei un don ka jingsngew shngaiñ, un lait na ka jingtieng baroh, namar la ong kumno, na ka jingtieng baroh u la siewspah ïa nga. Repeat ïa kine ki dkhot, phin shem jinglaitluid ha ka jingim jong phi. Na ka jingtieng baroh la siewspah ïa nga. Kiba duh jingkyrmen ki la kang bad U Trai u la sngap ïa ki, u la pyllait ïa ki na ka jingjynjar baroh. Don jingkyrmen barabor, namar ka jingkyrmen kan ym pynbabe. Shithi sha ki Rom, sha ki nong Rom 5:5. Ka jingkyrmen kan ym pynbabe. Nangta U Trai, haba ngi long kiba tieng burom ïa u, u phah ïa u angel jong u. Ïa u Jisu u ong, na ka bynta jong iwei pa iwei ngi don la u jong jong u angel. Te u phah ïa u angel. Nalor u angel ba don, haba ngi don ha kano kano ka jingma, u phah ïa la u angel ban pyllait im ïa ngi. Nangta u wer ïa ngi, ha da mad seh bad to da peit, katno U Trai u long babha, suk U Trai ba wan rieh ha u. Te to ngin long barabor kiba leit rieh ha u. Ki riewkhuid jong U Trai ki long kiba tieng burom ïa U Trai, kiba leit rieh ha u, kiba kang sha u, kiba kyrmen ha u, kiba kmen ha u, kiba ïa duwai ha u, kiba ïaroh barabor ïa ka kyrteng jong U Trai. To ngi long kum kita ki briew. To U Trai, lyngba jong U Mynsiem Bakhuid un ïarap ïa ngi iwei pa iwei. Ba lyngba jong kane ka Salm 1 haduh 10, ki dang don shuh ki dkhot, tangba ha kane ka sngi ngi shem ïa kine 10 dkhot, ba ngin ïarap ïa ngi, ba ngin long barabor kiba long ki jong U Trai. Ngin ïaroh ïa U Trai khlem sangeh. Ïaroh ïa U Trai, kyrkhu ïa U Trai man la ka por. Amen.